chính ai ấy ngắm tê pha là cha phẳng u lệ tan cả về y mây y ôm tình mau u lệ trong ngà u long bậc rào u dài tha lor cả du liêu u bên kia kỳ bà phật u bên im yu la saros mau tep u ple reng hang eriong ka ko ngu ya u ba du liêu ca lồng jay jay ba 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 bun ba ngan san hajar up sa kerhai ông don ka bom la padu tan ka ni ngan ken mau u play jong nga u long bang rao ngam tet cha do on lam yang nga ngam te bayu tung long ya nga khen về là kaya kisim yin u ya da ngam kham ko đó ngô chỉ cha ma nga u ya tha lo ka du rong u pen kya ki ba pa u pen im yu la saros mau tep u le reng hang eriong ka ko ngu ya u ba du riêu ca lồng jay jay ba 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 buồn ba ngan san hajar up sa kerhai ông dan ka bom la badu tang ka ni ngan ken mau u lei jong nga u long bậc rao un ya kat nga ha lo du riêu un pen kya ha ba nga pa un pen mi ya pi ya nga jing suk ro ngin yo yang eriong kin ko ngu ya u do nu kin long jay jay angel ya nga kin ker tao gal ha ba kya ni shom kai om don ka bom la baru tang ka ni ngan ken mau u play jong nga u long bậc rao u play jong